ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Kumsi benta ban kentiu ya ka jingilek kai football hapo ka dong ka thain bat ru kumsi benta ban ai ya ka rensan ya kisamla ki badon sap ha ka kamilek kai football ka pendeng umyong District Sports Association ha ka sen ka banengkong kala yo ban penlong ya ka First Women's League Football Tournament 2024 ha ka ba khandai teli ki kinhun kilawan ban shimenta ya gani galempung yelak kai football jong gisamla kan thai bala penlong hamadan dong maulom pendeng umyong Mairang lawan ban play perda ka block development officer jong Mairang CNRD block ka Dr. LR Nyota kum ka Kongsan ha ka sengi Sdang jong gani galempung ka nam bat ka ra jing shai kilaya khai klemdon bathep goal kat ba ka Mairang ba kala job da shi goal la not ya ka solid target ya ka shi goal na ka benta ka Mairang ba la yo ban thep da ka riba kemen lengkhoi ha ka minute ka ba saupuai ki khandai tali ki kanhon ki balawan bani shimta ha ka First Women's League Football Tournament 2024 bala Sdang menta ka sengi ka khan ri tarik ujemmang arjar arfusau ki kan top ya ka nam SCSC ka Rajing Shai SSCC ka Bright Future SSCC ka Young PC SSCC ka Little Stars Academy ka Mairang Ba SSCC ka Madan Sopo SSCC ka Solid Target SCC bat ka Umwi Sub SCC Kumini kajai tournament kadang atrai la lokum kawe lali ka ba ngkong duwa na kadang kathan ka jogi hau pagila le jadi ka Women's League kasutana chibun ba ka peneng myong District Sports Association kalashim ti ya kadi bat kala ki khiaro na ta jina kai nam ta ki kun kin thai jogi kolsha kim dabun kinat linti inde kumini ki jaji le kai pat kin sanang play ikiwi kinan ba yo bat kin til ya kadi ka sports na ka banta ki kun kin thai Ika banga ongal kalong ba lagi Sdang lagi berit ha ka bakhan du pan kin sapoi sha thong ba kham he bat nga kit ba ya phi ba ro kinang ile kai ba pin nang poi kham shalon ba pin la ban pin represent ya ka state ke jogi ru ka Meghalaya wa du ka national level ban pin represent ya ka India ka wi pat ki jing la ka gi ba phet